Kajing puli na ka kitab o Isaya kalenong kabakat way katkot kabaningkong harabasipong. Unsami usaylong na kadingkong o Jesse parutunat unsakaan na kithiet jong u parumensiem ujong utray unsang siya halo jong u. Umensiem kajing start bat kajing syampang, umensiem kajing aiboj bat kabor, umensiem kajing tip bat kajing ting burom yaw utray. Bat kajing subha jong u kan long ha kajing ting burom yaw try on om bishar kat ya kabayo igi khmat jong u ne on om rai kat ya kabayo sngo kisko jong u Henry da ka hok on bishar ki baduk bat on rai hok ki ba shampam aga khendo on kawat ya ka khendo daw ding sempat ka shinto jong u bat da kajing persat kirmyang shinto jong u un shop Syok yap ya kiriu dakan. Kahok kan long upan po hak singkai jong u. Bat kajing it kan long ujempan hagis kap jong u. Hang tau suri unya syong ya sa bat ikon lang brot. Ula basa unya thia lang bat kikon blang. Ima sikon bat using kan ya bam lang. Bat ukanarit unya lam yaki. Kamasi bat kadingem kin ya bam lang. Kikon red jong ki kin ya dem lang. Berusing un sabam do lang yap. Kum umasi dam ukon long badang bun un ile kai ki chliu senyong bad ukon long balino bun un klong ni ka krem usen pu kinom ya pen mong ne ya pen jot habaro uwei ulum bakhu chunga na baka kendau kan sadap daga jing tip ya utrai kumbaki kitab ikaduriau haga taka sngiu thier ujese un sayeng kum kadak ya ki jaj ben riu ya u ki pai ben riu kin ya wan bat kajing bat kaying sa jong u kan sa pau nam kaktien jong utrai kasam banyo puar hagisngi jong u kahok kan roy bat kajing suk bakrau si junom ko blay to ai kabor bishar jong me haus im bat hau khon us im ya kahok jong me o un bishar yu pa jong me da kahok badi ki baduk jong me da karai bahong hagisngi jong u kahok kan roy bat kajing suk bakrau si junom hagisngi jong u kahok kan roy bat kajing suk bakrau hadu ubanai ungen un sansyar hadu kaduriau nadu kawa hadu bakut kaperthai hagisngi jong kahok kan roy bat kajing suk bakrau si junom naba un sapalai ki bakardu habaki lenyar ya ki baduk bat ki bamyo jingiram un ngausen ki batlot bat ki bakardu bat un pelai ye ki jing im jong ki bakardu hagisngi jong u kahok kan roy bat kajing suk bakrau si junom jo ka kerteng jong u kan ne junom ka kerteng jong u kan ne kat kasngi man la ki jaj kin yo jing kerku ha u ki jaj ben riu baro kin khot ye u bla kerku hagisngi jong u kahok kan roy bat kajing suk bakrau si junom kajing puli na kasitiu Paulus bakho chi ki Kristan harum kalenong kabakhat san kerkhot kabasau du bakhandai barokat kabala tho menshua la tho khnang ban ai jing hi kayengi bada kajing ai ne scam mat kajing pentengan naki jing tho ngindup yo e kajing kerman to blay jong kajing ai ne scam mat kajing pentengan un ai ye phi ban im ha kajing adai jing mut parama phi kat kum Kris Jisu barangkat lang da ka wai kasur pindup la ban pendan buram yo blay ber khpa jong utrai jing Jisu Kris to ya pediang subha mar kaliang namar kaca kumbau Kris lap diang epi na ka banca ka buram blay ngong api bo Kris ula kalalong usakri jong kiba laot share bandupan pau ya kajing shisha jong u blay kanang ban pen skami kajing kular kiba ula ai ki kapa temen
kenang bagi gentle kindo bla pendan burom yau blai na kabenta kajing isn ai jong u kumbalat ho namar kata ngan yero eme hapadeng ki gentle ban ngan ruai ka kerteng jong mi ka ktien jong utrai kajing puli na gospel bakhoi kat kum Matthews kalenong kabalai kat khot kabaning kong hadu bakhat ar Yohanes ulawan boleh yalam hari kenja ke Judea. Cokala ke bemut naba ke himau belai kalajan. Desya pangune bala keren daun itu lepa Isaya haba ulaong kasur jong tawa perta hari kenja atau pen kre kalenti jong u tepen baik kalenti singkin jong u. Yohanes ulapong daki jan seni ut badupan po seni akasengkai jong u bat kajing bam jong u kalalong daki put bat kangap klau. Kipai ba kilawan syau na Jerusalem bat na Judea baro kowe bat na kitan kap wa Jordan bat kilasya penbaptis hau hakawa Jordan kidapla yalah kipom habaului i babon ki Parisi bat ki Sadusi kilewan ban yo baptisma ulaong haki pi ki khon ki sengpo mano bala maham pi ban phet na kajing bitar kabala janwan to sayu so boya dei dor bat ke jingkela ke bamut marwat harai bapila ban pingsan yaladi da kabang ong nyidonyo Abraham kum ukpal jungi naba nga ong hapi bau blai ula ban penmi khon yo Abraham na kini hi kimau wat mencai usdi lapan man ha kitrai kiding kum cayam yaman uding ubam sayu so babha en ket no bat en bread ha kading ngapan baptis pi da ka na ka benta ka jingkela ka bamut Henry ta ubanwan na dien jonga ukham krau bor ban yanga ba wat yaki juti jong u ngamlong u babet banra ma u an pan baptis pi do man sim ba khoj bat da ka ding ubat yaka jingpe hakikti jong u bat un pan khoj yala ka kentem bat un lom yo keu hala khathiar Henry ustai un thang da ka ding bom julep ke gospel jong utrai